kumta palok balai kine ki jingjia baro ki jia tang ha Meghalaya hatu ki briu ki kwaban Punjab rom ya ka Meghalaya lada peit nagne ga liang don ki briu ki bakwaban Punjab rom shisha ya ka jilla Meghalaya ki briu ki bana shabar ki wan Meghalaya bar ki le ya ki company ya briu lada kim kwaban Punjab rom ya ka jilla Meghalaya te ke ekne lada pisnga wede kene ga jingkran junga sasnga ba tho ha po ka comment section hoi kumta mentang singin ya keren sepang ke jinya pera pedeng ke murder case ke jing sya peniyap jong ke insafira bad ke jing sya peniyap jong Raja Raghuvanshi pej ke buit ke bapura la thau ban peniyap ya Raja Raghuvanshi ba ki le shilong bad ki peniyap ya Raja Raghuvanshi bad kine ki priu kila job ru ban peniyap ya Raja Raghuvanshi ha po ke jilla Meghalaya hanrei ke jing thumu jong ka sonam kala pulom bad kim shim la ban le ya ka haka rukom ka ba kila thmu bat kham hadin ka sonam bat ki parlok jongka kila shakim hagi pulit namar ki pulit kila tip manu ba peniyap ya Raja Raghuvanshi hanrei ka bas ngau si ka long ba ka insafira ru kala sha peniyap hanrei ki pulit kim pat la ban kem ya nong peniyap jongka hadu menta ki pulit kila kem ru ya nong saki haka kam peniyap jongka insafira ubade ukna badang khalais nem karta ne ukna badang khalais nem karta ulai thu lut hagi pulit yak e kaba ulale yak insafira hanrei adu menta ki pulit kimpat laban lap manu bapaniyap yaga insafira hanrei lada gane gade ka kes kaba he te yau briu uba paniyap yak insafira la kem la slemha ka company yap jong Raja Raghuvanshi kalong kaba he hadu kata-kata bala kem yau no peniyap jong u tang hapo khendiat panai bat ka company yap jong ka insafira kam dalong ka ba he pha kumta ka long ka ba thlot khendiat yau no peniyap ompat shim lakem du menta kene ga de ga jisya ka jingya phera pading kine ki art li ki case ka long ba ka we ka case ka long ka ba he bat ka we ka de ka barit kumta ya ki case ki ba long ki ba he la tokit bnia bha ya ki barit pat philatip lupa adu menta ga jingkali ke badang ya ha ga jing mut jing perkhat jong ki briu jong ki pajba kalong mano ba peniyap ya ga insafira baro ki kwa wan tip ya kane